Iro itrai sesin pat ngai kublei pi baro hakerteng ke badan portam ke jong jisu te hakan ke video ngakwa bangan YouTube ya pi kene kelong ke badan kam hadu kata-kata te kesak pat hapi kinong ngap lada pi pediang ru kesak hapi lada pi kentait ru kesak hapi tangba sabisyar bah ayu ngakwa bangan keren hakan ke por te ublei ulapen ipawe nga ba syare yang abangan pet gitu ki crime petrol ne tingam jupet kan marba ublei u khang gitu umlong man pet gitu kalong ke ba ngosi la de kon kristan ke pet gitu ka crime petrol tebat bentaru ublei u ong nga bangan le ya kan ke video bangan keren kenang ba gitu ki baju pelat apa ki social media la da ka de news ne la da ka de ka channel shimet ne Chapang gitu kiba penyap beriau te gitu kiba penyap beriau lane chapang gitu ki rape case lane kinu kiba hikai ban let's new ba umlong re ban pelat hapo ki channel namar ba kalong kumba hikai ki beriau ban lepom te dade pat kum gitu kiba laja lang ba kamar yang lane ka jing accident gitu te kam lele re kutu kam lele re kemut hawan ra he ki khubor kumi gitu te kemut kam lele ken gum tu kadon kutu kajing crash ka flight lane kajing shlei lane kajing wan ukhnyu jumai kamut gitu kim lele re gitu te mangi dengi petru kamut katu kam lele re ken te hanre katu ka bayade ba katu kajing ya penyap si para lane kajing ya penyap si lok lane kajing gitu ki kam sniu te gitu ki pala gitu ki kam sniu ki ba i sherkai gitu ki ba kam sengotenat reken ya ublei ba ngin pelat hapo YouTube te lada kadai makna ka kes ka ba layo ki pulet ru mat kut no kum ha ki por ki ba mensyai ki ba empat don re ki YouTube ki te kamot shutip no tang shi gitu ki jakahi ki baja dei re ban tip aro ko we ka perthai bat banwan ra ki khubor na bar le ki khubor ki khubor ki pasniu hatu kata-kata ki ba man la kasni la da piwan ra pinam la here ban pet ki khubor basniu na mal nga bala sa shadkhar nado bang adang kam khna ka karta nga sa shadkhar ki jingja ki bashir khai shatei te hanre hari khasi jungi juan ra re gitu ki khubor hare mentapat chaiwan ra bha ni ki khubor ba sha or rendang ba penyap kalok ulok penyap ulok kalok penyap ka kiau lane ki ken tum to ki ba penslor te kini kinong kam sneo ban le sneo te ublei sem sneo bahare ken ni kini gijak khubor tengate nga supendat e kam ram jonga bangan keren ni kini ke benta ba de re ba pin ya pelat te kinu ki bala yo e kini ka video te lada phile persya te kata kasa hapisia ka kam ram jonga te nga supen ya thu ba ublei u ong nga bangan hap ban maham ban noman ra re gitu ki khubor kiba sngo jli wat tamban snap ru wala dak kide ki khubor kiba hapo kari khasi ke jongi ru mat kot bet tang ha ka tu ka yeng bat ha ka tu ka long yeng han re kini ki jat khubor ka long kum ba hi kai ki khna te kam dei re ban wan ra ek tu ki jat khubor han re kum mangi pat kinong duai wat ha ba ngim yo i ki te ki jat khubor ru ka de ka kamram jongi hi ban yin duai man lagas ni banam dan ka ni ka jing penyap yala de banam dan ka ni ka jing penyap breu manam dan kan ke jing thambor ki kan thai ne ki sinrang ne ki khna ne kinu hi ki balong ban pen hi kai be ban ra ke jing sneu kam dei re ban wan ra hang ne hapo YouTube na marba kalong persya i kamon ke jong ublei ba ublei sem sngob hare ki pulit ki don kam ban le ke kamram jong ki mat kut be tang ha ka kis ke jong ki hapo jil kamot kut be tang ha ka be dei bakar kum tre kam jong ki mde re ban wan ra hapo ki ni ki social media te nalor kata ngiru kinong pet ngimlong re bangin pet gitu na mau try ong wadam pet gitu syare nga bangan pet gitu te han rega jing duai te ngi hab be hi ban duai te kum gitu pat ki ba shuja accident gitu te kamut kam lele re te ngiru in yo ban penbet yala ka jong ka jing em habwan ja gitu ti aka bar khoi ni sngo tho ba ngi hab ban pen kre yala de man lagas ngi te tangkan ni hi ka khubor ka balengkot ka bangungan ra shafi te kan mau la da don menu ki baju pet ki crime petrol ru wat ju pet shure te han rengam hukum repi ngasu ai tangka jingmot ka jing maham ka ba ublei ula krenenga te yakata ngawan ra hakmat jong phi ublei ka jing suk nyo ban kur khui philang barok khot
Yaro itu rai. Pidon jikuslai basulan kakli ne omi snu hakli mi nyuli thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no dakidawai kong realities im ipasong basa hamar banyang sengyong shilong kipor ban aidawai ka dekhatwei hadusan baje janmet harasing saijan na kibenta kijing tep kibakam banya ya keren badi kong realities im hau number pra arsan pranot ar nyau sau